Khubor Pibaro Shakatup Khubor Jungi Gadon Bosco Media Network. Kimat Bakong San Menta Kasngi Gilong. Shen in Pelong Yaka First Northeast International Fashion Show. Bertagi Kena School Lakasur Bajam AM Yoduma. But Hagang Dog Pen Isap Ten Rai Ginong Shat Kat Arling Dog. But Mintang in Pa Shiki Khubor Bakam Banya. Kat kum ke Khubor balayo na kapriti thapa kaweni ki model bapau nam kani kathan layathu bashen en penlong ye kano is international fashion show ha Assam ha kitayo banwan kani ka model kalapin banaru ba en penlong ye kajing ko pen iriam na kabenta ki model na Meglaya ki bathrang bani shimenta ha katay kalampong yakop ha ka arpunyo trik jemang ha Shillong club Kapriti thapa kalay ro ru iksamla ka Meglaya bikidon bon kisap panlong ki model Henry namar baduna kilat kilinti bat kibriu ki betbet ban betin linti ki hakani kalyang kani ka kam kadang sadin habayun nujor bat kisamla na kiwe ki jilla kari India. Somebody has to be thin or something like that. People still think that way, but we have grown so much. But anyways, it's for everybody, so everybody can come. And also, it's in Shillong Club, like she said. It's in Kacheri Road, Police Bazaar, Shillong. And talking about the dress code, it's blue jeans, white t-shirt, white tops, along with 2 photos, 1 close-up and 1 full length. I feel because it's for the first time that we are having this audition in Shillong for this International Fashion Week. So I feel it's like a exposure and experience because when it comes to fashion industry, we know how it is, right? We hardly have any shows, to be honest, in Meglaya. So if they are coming to our state and giving an opportunity to the people of our state, why not? I feel it's a very good initiative and they'll get to see so many things, ma'am. I feel, I started my career from Guwahati, so I know how it is, so I feel people should have more knowledge and experience about the show. Till the time they'll not come and experience by themselves, I feel they are not gonna experience anything. Action speaks louder than words, they say. So they'll be. Minta kasngi ka khat pratrik ujemang ki khana school ka sor Shillong ki laimi patba hasurok ban perta da ka sur ka bajam AM yoduma haot ye ka jingem ki khana ni school babun jat kanong ba Shillong ki lapin sawa da ka sur ka bajam hakaling ki lat bat ki dong ka sor Shillong ban pin kan mau bat ban kin tu ki rang ba bat ki samla ki bekirni ka di duma bat kan tat mardor yoduma Bat ban sange kloilan ye kini kejing blin basniu kabakta ye kejing kot jingkhia bat kabayalam syaka jing lingkot berta bat jing em yo briu kini kejing yat procession jong kena school ke sor Shillong kalong shibenta na kejing penkre ye kesngi rakhi banyele persya ye uduma no tobacco day kabanlong hakalai phoi terik mentau benai Kajing pertajam jong kini ki kena AM ye uduma hoot ye kajing em kalong ru kajing pen kenmau ye ki dong de nong pet ha ki dukan he bat dukan rit bekim day bande ki song duma bahar rukom kumju ru ye kakiat babunjat ha ki jaka ki bamarjan ye ki school pat ki jaka pule bapher ki kena school ki lapha soi kerteng ru ye ki rangpa ki samla ki nong de dukan Bat ya baro ki beriu ki baki ya kendo kum shibenta baki ya minjur ya kani kejing kentu jongki ban sange no mardor ya kejing pendon kam ya kini kejing blin basniu ki bakta ya kejing em jong ki beriu satalak ka perthai ki khna school ki lekenturu iki bor sarkar ban pentre kam perkhing ya ki ai ki bakhang persya ban di duma ne ban buat haki jaka patba Bun neki kena school kila lek shimru da ka signature campaign hakane ka step ban penken mawi ka sarkar ban shimkia ya kido ki bale bi ain ya ka hukum memakahi kala penmi Hene kesngi ki kena school ke Satri Raja Memorial Secondary School Umsning Patarim kila pelong ke jingyat patba halor ke jing persya e ke jing di bat jing bam basneu kum uduma
sigaret, ganja, udrok, kakiat, udumasla, kasyun, bat kikaini babon jat. Hagani kajingyat pat ba lai shimenta da baro ki khna school ringkat hagajing lam linti jong ki no hikai jong ki. Kani kajingyat procession ki khna school kalong shibenta ban ai jing hikai ki pat ba ban sangye no hagajing pendon kam ye ki ni jing bam bat jing di besniu ki bakta ye ka kot ka khia bat ki ba penling kot ye ka jing embryo. Ki khna school ki lapelong da kaskit hagajing lam jing imis banisha umba ka ba sho jing mut shikat dei ye ki tu ki ba pet bat yo I ya ki jing hikai lingba ki jing sneng jing kraw ki badon hagani kaskit. Kani kaskit kala ai shibun ki jing hikai ye ki tu ki ba yo I ya ka bikin rai kut ban sanye no hagajing pendon kam ban bam bat di ye ki ni ki mar ki bam lar kam ai ru hagajing em henry ki bakta pade ya ka kot ka khia. Kajing perta jam jang ki khna school em ye uduma ha o ye kajing em kala tersu ha ki tindong skor jang ki pat pa ki basngap ye ki. Hadin jong ka drama balingkot layo ki kantin sneng kantin kraw nei headmistress Miss Balakantiu umba ibalaong banado minta kasngi ngin rat dingkhong ye kum kini ki jingdi bat jingbam basniu. Ham tam ki khna ki barang dei ban don hapo ki jing pule ban pendap ki jing pule jong pi bat kum juru ya pi baro ki ba yo snow ya kane ka sur ta jong ni ha kane ka sngi to ai bangin ya rat ding khong nado menta ka sngi Kami orang jom pam kajaru pun makin melak ban pam beli pilih kit itu sudah mau secret makin yok ban ya di kum tu tak kadau bisa yok pam kun tu dia. Kawan ni. Kalau asyik tu mentah kan dia cuci hot jadi kali nak kadau juga jadi hot jadi kam kita seniu. Nado mentah wat cule syukun kini kita mo. Kapan seniu kamet jumpi bidang he dang san kan dia jing kesak ukun jengaru. Ni mentah ulah kali yong. Cintur ulah yong kat tu jimping. Kan nado mentah. Snack tu pi buat nombor lain ni kam pas seniu snow. Bisa tu kacing tang kacing hitam. Kinong sha tenrai nakarat khat ar lingdo jangri boy district hagajingalam uba Andrea Sinkli kilapin sho biet ye kipat ba kajala Sikkim habakile shimenta hagajingle kemendap sau punyos nempura kajala Sikkim haga khat rew terik mentau banai hanong ba gangtok. Kikin ram kilindan jong kajala Sikkim kibakin thup yulat Ganga Pasar Menteri Rangba Prem Singh Tamang ki Menteri Cabinet ki MLA ki he ki han jong sarkar Sikkim bat ki pat ba babon belin ki lapet yap biet ek jing sha chongshit ka ba ithyang ha ka jing ya hap surinti ki jing rai bat ki power ha ka jing kan ot ki jing put jing tem ki ba ipla na ka benta ki pat ba ka jala Sikkim ka jing nang ki nong shat ban pen ki men ka shon sha ha ka jing mut jing berkat jing ki nong pet kai ki ba ker saudong ya ka lempung shat ye kinong shat na rat khat ar lingdo la khot ngobha ra ka sarkar Sikkim lingba ka tanak trekam arts and culture la pelong ye ka ni ka lek men dap sau phunyo snem ka jala Sikkim halumpung shat ka ba hamathma gandhi mark hanong ba gangtok Bat da kitu ki khubor ngila poi shikabukut tat hadu pengde shembyang khuble shibon